Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki seng saiñ pyrthei bad ki kyrtong khlem seng kiba ïakhun ïa ka election MDC ha ki artylli ki District Council ha jylla Meghalaya la pynkut noh ïa ka jingïalap election ka jong ki ban pan jingkyrshan na ki paidbah jong ki constituency. Ki seng saiñ pyrthei kiba pher bapher bad ki kyrtong khlem seng ne independent kiba ïakhun ïa ka election ki la pynkut noh ïa ki jingïalang paidbah hapoh ka 4 baje janmiet kiba la pynlong ha kylleng jong ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Hadien ba la kut ka por ïalap election naduh ka por 4 baje ka la sdang treikam ka silent period na ki kynta ba jar jar ha kaba la mana bad khang pyrshah ban pynlong ïa ka jingïalap election ha kine ki kynta. Ki paidbah ka jylla mynta kin pynkhreh ban leit jied ïa ki nongmihkhmat ha ka 20 tarik u Rymphang, kaba dei ka sngi thep vote bad ka jingñiew vote kan long ha ka 24 tarik u Rymphang. Na ka bynta ki kyrtong kiba ïakhun ïa ka election MDC na Sohryngkham Mawryngkneng constituency kiba kynthup ïa u Dr. O S Jyrwa kyrtong khlem seng, u Bah Jonathan Syiem na ka Congress, u Bah Elias Kharbikhew na ka seng NPP bad Bah Joseph Pyngrope na ka KHNAM, u Bah Bill Clinton Wankhar na VPP, u Bah Chris Kharsati kyrtong shimet bad kiwei kiwei. U Dr. O Saphi Smithson Jyrwa kyrtong shimet u la pynkup ïa ka jingïalap ïalang paidbah ha madan football jong ka Mawryngkneng mynha ka 19 tarik. Ïa ka 2018, 2013 bad 2023. Baroh lai sien kam shym la poi sha ka thong. Hynrei man ba ïaleh election MLA, ki ju, ki nongkyrshan ki pynbor ïa nga ban ïaleh ïa ka MDC. Hynrei ngam shym la treh naduh 2009, 2014. Bad mynta ka sien hadien ba la rem ka MLA 2023. Ki paidbah nongkyrshan ki la pynbor ïa nga ban ïaleh ïa ka MLA, ïa ka MDC. Nga la kohnguh bad nga la ong ruh ïa ki kane ka long ka sien ba khadduh ba nga tyrwa sha ki paid nongkyrshan, sha ki paidbah jong ka constituency, jong ka Sohryngkham constituency, ba ngan long uta u nongkit nongbah jong ki ha kane ka shnong ka thaw jong kane ka constituency baroh kawei. Lada ka long mynta ka la urlong ngan ïai shakri ïa ki paidbah, bad lada kam urlong ngan shim ba ka dei ka jingpynïaid U Trai Nongkong Nongthaw ba ngin hoi ha kata. Bad ba ngan ïa shakri beit tang kumne kumba nga long ruh. Bilia ba nga mih ban ïaleh ïa kane ka MDC election. Ngam dei ruh ba nga pah ïa kata ka kamai spah, lane ba nga pah ban ïoh kata ka kyrdan, Hynrei nga kwah ïa ka por. Blei ba kyrkhu ïa ka longïing longsem jong ngi. Ngi la peit la biang kat ka pynsu donkam, ngim don kano kano jingkyrduh. Lada ngi kren shaphang ka kyrdan, ba bun ki nongkyrshan jong ngi, ba bun paralok parajor nga, ki ju ong ïa nga ba ka dang heh ka kyrdan doktor bad ka dei ka kyrdan MDC. Hynrei ba nga don pat ka mynsiem ba kwah ban shakri ïa ki paid nongshong shnong jong ka constituency baroh kawei, nga mih ban ïaleh ïa ka MDC. Ba kwah ban ïadon bynta lang ha ka khih ka shan, ha ka tynrong kaba kum ki nongshong shnong ki ïakynduh na kawei ka por sha kawei ka por. Namar ba ngi wan na ka longïing kaba ki long ki riew paidbah, ba ngi long ka longïing jong ki paidbah. Naduh ka por ba jong ngi, hajar lai term haduh 16 snem la mihkhmat ïa kane ka constituency. Don kata ka mynsiem ba kwah ban bud dien ïa ki mat ti jong ngi, ba ki kwah ba kaei kaba ngi lah ban trei, ba ki hikai ïa ngi ba shisien ba la mih sha paidbah. Lada rem na lada jop ruh, phim dei ban ran dien ïa ki paidbah. Mynta la 15 snem la ïaid shakhmat ban shakri, lada wat lada kam shah jop ïa ka election ruh, hynrei baroh 15 snem shi lynter la mih ban ïalap ban shim bynta ha kiba bun ka bynta jong ka imlang sahlang ha ki shnong ki thaw bapher bapher. Kata ka long ka nongrim kaba nga ïeng na ka bynta ki paid nongshong shnong. Ka mih pat ka jingkylli kiba, ka jingkren kaba ki ong ba Doktor John Wah u mih shane ïa kane ka election tang shi bnai. Hadien ba la pynbna ka sorkar ban long sa mih ban ïaleh, ki ong ba la mih snem. Te nga shu ong ïa ki ba nga la mih mynta ïa kane ka kam la 15 snem. Kine ki dang mih mynta tang saw san bnai. Kumno, kaei kaba kine kiwei kiwei ki kyrtong ki la noh synñiang ha ki imlang sahlang. Nga la bun ki jingnoh synñiang ha ki longïing longsem. La bun kiba duk kiba langri kiba ym don ïing don sem la ïarap ban pynshna ïing. Ha ka pang ka shitom la ïoh ban don bynta ban ïarap ïa ki, ba kin lait na ka jingeh kaba ïakynduh kum ha ka pang ka shitom. Bad ka jingmadang bynta ba ki sport club kiba pher bapher hapoh ka shnong kiba pher bapher la ïoh ban ïadon bynta bad ki, la ïoh ban ïa kiwei kiwei kiba bun ka kam imlang sahlang. Hynrei namar ba nga pat long nongmihkhmat, wat la nga don kata mynsiem ban shakri ruh, ngam ïoh lad ban shakri kiwei kiwei pat bynta kiba dei ha kaba ïadei bad ka sorkar. Namar lada ngam long uta u nongmihkhmat, lada ngam long kum uta u nongmihkhmat, kan eh ïa nga ban shakri ïa ki paidbah khlem da don ha ka bor. Lada nga leh sha ka liang jong ka sorkar na ka bynta ki nongshong shnong, kan eh ïa nga namar ba ngam don ha ka bor. Te haba poi ki por election kumne, haba ngi mih shaphrang ban ïaleh ïa kane ka election, kane ka election MDC kaba ngi ïaleh mynta, ka dei kawei ka MDC kaba long kaba tynjuh ïa ngi kum ka kynhun bad ïa phi ki paidbah ruh kumjuh. Ka jur kata ka jingpynïalam bakla, ka jur kata ka jingpynthohbria, ka jur kata ka jingpynbieit ïa ngi kum ki nongïalam bad ïa nga khamtam kum kyrtong bad ïa ki paidbah ruh. Ka jur bha. Kine ki nongïalam jong ngi kiba ïadon lang bad nga ha syndah bad nga, la jur kata ka jingleh thong lane ka jingleh khroh ïa ki ba kin ïadon lang ha kawei ka bynta. Kaei kaba ngi ïa ka jubab kaba ngi ai ïa ki ka long ba ngi don la ka jong ka akor ka burom, ngi don la ka jong ka nongrim ba ngi ïeng. Hynrei kine ki kheiñ beit ba da ka pisa lah ban long lut kaei kaei baroh khoit. Kim sngewthuh ba lada ngi kylla rong kylla leh kum ha kane ka por ba ngi la leh ban ïarap, ban leh ban syllok ïa ki paid nongkyrshan ba kin ïa ai lem ïa ka jingkyrshan, lada ngi kylla leh kum ha kine ki por, kaei shaduh ngan poi kata ka akor ka burom.